Wat hapdeng ka jingpynbna na ka shuki jong u Myntri ka tnat Social Welfare jong ka sorkar MDA2, u Bah Paul Lyngdoh, ba ka ophis jong u ka la weng noh ïa ka Kong Fidelia Toi kum ka Chairperson jong ka Meghalaya State Women Commission, MSCW, bad ruh ba u la pynbna ban thaw da ka Search Committee ban ïit da kawei pat. Hynrei kane ka kam kumba paw mynta ka i kumba ka don ka jingïapyni bor. Mynta ka sngi ka 23 tarik Jylliew 2023, kum ban pyntip ïa ki paidbah, ka State Commission for Women ha ka jingïoh jingkyrshan na ka National Commission for Women ka la pynlong ïa ka seminar halor ka phang pdeng Socio-Economic Status of Single Mother ha State Convention Centre. Kum ban shu kdew, u Myntri ka tnat Social Welfare, haba kren sha ki lad pathai khubor ha ka nohphai sngi jong ka 7 tarik Jylliew 2023, u la pyntip ba la dep ban weng ïa ka Kong Fidelia Toi na ka kam kum ka Chairperson ka Commission. U Bah Paul u la ong ba la weng ïa ka ym tang namar ba ka ïashim bynta ha ka jingïalang ïalap election, hynrei ba ka la pynkheiñ ruh ïa ki kyndon ka Meghalaya State Commission for Women Act 2005 bad kam ju poi sha ki jingïalang jong ka Commission. Haba kren sha ki lad pathai khubor halor ka jingkren u Myntri Sorkar, ka Kong Fidelia Toi, kaba dang bteng ban bat ïa ka kam kum ka Chairperson jong ka Meghalaya State Women's Commission, MSCW, ka la ong ba ka la ïoh pdiang ïa ka show cause notice, kata ruh hadien ar tylli ki press conference kiba u Myntri u la ai ba ka tnat kan sa phah ïa ka show cause notice, bad ïa kane ka mat ka la ong ba kan jubab mynta ka sngi ka 23 tarik Jylliew 2023. Oh, not now, not now. After I have sent my response to the show cause notice, then only I will let you know. And I will give you one announcement, and today I will send a response. You will send a response? Today, it is the last day today. Show cause notice. He sent the show cause to me after two press statements. Think about that. After two press statements, he sent a show cause notice to me. Think about that. So when was the So now it is a fight. U Dr. Dipankar Das, u DM Cardiology, MD Medicine na ka Swagat Hospital Guwahati, un don ha nongbah Shillong ha ka 24 tarik u Jylliew 2023, naduh ka por 11 baje mynstep ha Woodland Hospital. Un don ruh ha ka sngi Saitjaiñ kaba saw man la u bnai. Kino kino kiba don jingpang klong snam ki lah ban wan ïasyllok ïa u. Call ha u number 9089097907.